Rkc-Jurip Iaka ling sun ka bah Umroi Myntri ulai thu ba sarkar jilla kadang ap mentai ka jingpyntreikam na sarkar pedeng hasya bakin wa Jaka no shawai ban shrai ka ling sun hadin miklala bakin bon ki jing e ban penhe shushu e kani ka ling sun katkum ka jethu jong u ka jingwan jurip ka long ban yo e ka jingpyntreikam hapo ka te ka ling sun bar kham tam e halor ka jingthmu ban penhe yaka ulai thu ru balada penhe e ka te ka bladan lupa kendan bon ki jinglut ka bala ban kot hadun reu hajar ni nyo hajar klor tingka habakran par halor ka jingpyntreikam ka ranwe ulong bayamantai ka te ka kamla pensange shwa namar ka jingpyntreikam kilom ki bah khman lakata par ulai thu makadan ka khubor ka basotanan naman nadu ka arpoi trek mentau banai kan wan sakawai ka ling sun indigo ka ban her nang tai na Umroi Kolkata ban nang ta Sharaipur Te ingin ikan mata kau yang aji mudi lada yor ke new airport ke Kambahan makalas expenditure. Te kata ngimlai banong yes lah ni no ingin habia ya pek kalau kumlohi. Te ibu request ki bikin improve ya ke Rkc-Jurip ni mentagi jungi bro. Te kau ke basoturan nama hau airport Julai ni. Airport Julai ke lawan ni sekali ke aircraft ke Indigo. Kan sedang nak airport tu ke port Saubji approximately and then one more extra aircraft coming from here to Kolkata to Raipur. Te sang komen ni kata mag government of India kalasim kaya ini, sebentar kalau yok gaji nyerap ni minta jung payah jung ni. Te kata jung visit. Kani ron week aku belum ada postpone for the time being dan mar kam feasible badong kita gilom ko sa Ahmad kay. Ya kata kada kalau suspend kat aku belum mentar. Kat aku belum don jing duna, kat jing duna yang mentangi kuat bagi yok mandiok airport lajong kada kebahek. Kata dam duna te boleh buat ki lengsun kimla ban kata sama dunai kata 4 feet ban ki lengsun bahaya kata ada ke jing duna kata ngalai itu don ke obstacle bamla ban ka gitu ki airplane bahaya ban ni kata ada ke jing duna kat kumbalong mentan han mana extend ke nuru is not feasible as per the report from the airport not feasible tanah kata kada lo ngimu ha ni penhai kan ni kan bam dik hajar kelur te ngiyok ka advice nak seta government boleh pim buat ke thamai ka Jaka ban lek ni kata we still on the discussion as of now. Hakani ka Jaka Myntri ula lejru ban Jurip yake interstate bus terminal ha Mawiong hagabaw la penpana bala kumno kin pendap no hashwa ka Christmas. Habakran bigla patai kubor hadin ka Jurip ka bala senran nang lu MLA ka maulai wa piti saukme UMDC kumjuru ofisa na katanat PWD ba Transprot ulong ba kumba prapo persen ka kam ka dap berkumta ki kemilenti ba shwa ka Christmas kin laban pendap no. Long rubana ka te ka project ka pasapu pra klor tingka ka jela kadang yo tanglai puai klor tingka berkidang day ban yo sakumba khanyo klori ai na ka sarkar pedeng nalor berkidang sa shpo klor ban siu show contractor. MLA ka maulai ulong bula kerpat yo Myntri bai ki babon ki kam hakate ka ISBT deban ailat shwai ki traishnong khamtam na Mawiong rim kin thubru na do ki dukan ki kali kamai ki ban shai ki paj ba ki bahyar na ki te ki bas ban le chi ki Jaka ba ki don kam ula kin turu yo Myntri ban bo de ki Jaka yang kerpang na ka benta ki kali kamai khamtam kum ki sumo ki badai ban le keleng khamtam ye ki tu ki nong chok kai perthai ban pensuk ye ki bar kumjuru bakin awshim de ki kali ki barabar hindai bakin shimpet ni kejingkat par kejonga kalong yang menesa transport kawai kalong ba hagabedi bagi kam kejam tengi kwa lang menikong ni siap kalong ba ki tu trashnong hang to hamtam na kaliang Mawiong rim kalong ba ki pajba kalong kinyo kam yo jam hang to kawai ki kam kejam kabar hakabang sngi tip tikana kalong bon ki dukan ru long kinmi hakado Jaka community bagi dukan ru trashnong kinyo di hakabadi bat ki security ru maka security gendon dan ngi kwa kalong ban kali yang minister ru kalong ba un sim khalang kalong ban an pe kalong magi bri nong tu na tu ka Jaka kan yo de ka khapung san na ka bata ka overall interest pada ka badai jong SBT pi kalong ngi kwa kalong borok ki boss ki jok ki interstate boss ki boss na bar borok ki ban yang ti ka Jaka de on the yang ti ka Jaka tingi kwa lakum do kalong ba andon ka hidinga ko akon bandon ka parking na ka banta ka jong kiniki de local taxi namar kibri ka bahyar na tu ki boss kin yo kalong ni ka ban shim da local taxi nang tu barwan shlong bat syak do Jaka ba ban lej ka mut kalong ba hap kan tikna kalong ba kibri jingi kin yo kam ko local taxi jingi la ka de Mawiong la ka de shlong kibri jingi de yo kam manang tu can move around habis shlong kam majngai war kiniki travelers bi ini mini travelers kini mini bus boni travelers Shillong belum mata ke bawan Shillong palat ispa sini dan ila am la kum lo kolong ya kini ro kolong ya kabangin khang bagi mon Shillong kolong si bentah tingin hapan ban pej kum no kolong ba
gila kalong ya kaban control kalong ini travelers tu kena mat kiu selong kanang balik kanang ba kan wengin traffic congestion sarkar kan ai parking route nama tagi semua ini kita travelers berokaj ini travelers kiban kum tu pila kerja ka bagian ke semua tiang ko bandisasi ngap seorang asing stek kinon bu ong tu nong tu pedekin dei ko kan action yang tu kene lame ki kitu ki tourist jongi berokaj ke selong le baru dah semua cerita jen kinon drop yang tu kerja ka tinggal meni pai pada ladi Assam la kade mata kalong napo Manipur Nagaland ladi kan do bantah jongka ajon dis kata bangga kwa man bu akhmat jongka asor ka ha bade mereka ni kajing hidai bag SBT